Kren kan phi kwah kren ni. Ngi ïa leit program Shillong. Kam te Shillong. Sa Sohiong. Oh, Sohiong. Sorry, Pak. Hai paralok. Khublei phi baroh kiba ju ïa peit ïa kane ka channel ka jong nga na ka por sha ka por. Te mynta nga don hangne shu wan shangkai, ïaid kai pyngngad. Ïa peit ka long kumno kata ka jaka. Ka itynnad ne. Hynrei kane te ka jaka ka madan kaba itynnad bha. Bun hi kiba ïa wan ban ïa shongkai shane. Nga don hangne hapoh i Mawbynna mynta. Te ine i dei i Mawbynna ba shongkai. Ka surok ba itynnad. Nga wan na katai ka surok nangtai. Thiah thiah mo ngan pyni phi. Surok. Nice. Ka sngi mynta shi ka dum ka khriat shane. Namar ka dum ka bneng. Mynta ar sngi lai sngi ka long kumne ka bneng ka dum. Te nga nang ngam poi pyrkhat ba mynta ka sngi ruh kan long kumne. Nga nang wan ïaid kai shane tang ba ka dum ka khriat. Ngi shu ïeh sha satai nongrwai shatai. Nongdie dukan i la rwai jong rwai ba sngewtynnat bha. Namar ngam lah ban pynïohsngew nangne shaduh shatai ïa phi. Ïa une u soh ki ong u soh ïong tip na. La klet. Soh pdok. Une u soh. Jan long kumtu soh pdok, soh shah ki ong. Soh shah. Une dei soh shah tama ngam tip re ki ïa bam ne kim ïa bam une, hynrei shu don tu wei ba long soh shah tama ki ïa bam. Une dei soh pairu. Duna briew hi shane namar mynta shi ka dei ka Valentine's. Te ym dei bun briew re haduh katta katta namar ba ki bun ki la leit ki don ki programs kumtu. Ki la buh programs jong ka Valentine's. Sha dam. Ki bun ki jaka ki buh. Te ta ka daw shane ka kham duna briew. Kham kynjah briew. Da bun briew ram ta sngi. Hynrei phin da wan ha kiwei kiwei ki sngi. Te ani ki bun briew bha. Te ngam tip pat de ïoh kham shibit ïoh ki lah ban wan. Hynrei te bun hi kiba la ïaleit couples couples ma. Mynta shi ka dei ka Valentine's Day ki la ïaleit kylleng kylleng. Ki la ïaleit kylleng kylleng, nga ïarkhie kitai ki couples hangtai arngut ki don. Te ki shongkai hangtai. Ki la ïarkhie ïa nga namar ba nga leh vlog. Te lei da. Hei, jingduna briew mynta shi hangne. Hynrei phin wan ki sngi. Te ka mut ka jingdap kane ka ïong ne em dap briew luh khait baroh khait. Te mynta shi te duna. Kynjah ruh kynjah bha. Noh sha shapoh ruh ym lah nud ban noh namar balei ba ka kynjah. Ha katu ba wan shisien te ani ka jingïabun briew. Die dukan shatai peit. Ki nongdie jingdie. Hangne ki dang ïa thung dieng. Dieng seh bilat na trai. Ka nangne shatai ki don ïa u. Peit kata ka jaka ka madan ka la heh bha. Don hi wei ar ki nongïabam picnic hangne. Hi. Bam picnic ma. Ini ni. Oh, phi wan na Jowai. Oh. Nga na poh Shillong. Ha. Nga ruh ngam da tip bha re kane hangne te ki khot ki. Aha. Ha? Ym dei de. Am da kylli da kiba tip. Mo. Hooid. Nga ruh ngam da tip bha ka dei ka jaka ki khot ki. Te ma nga ïa nangta na poh Upper Shillong ma, ki ong Upper Shillong. Upper Shillong ïa kane nga tharai. Kane ka Upper Shillong. Na ka dei kaei na. Ha, ki don ki khynnah arngut hangtei. Kiba nangne ne, tip kiba dei kiba na ei. Hello, baba. Ha? Shi wan shane? Ngi dei nangne, ngi dei na bar. Oh, na ei phi dei? Ngi dei na Jaintia Hills. Oh, Jaintia, phi wan lang beit ne? Phi thied ruh ba na Jaintia. Oh. Oh. Shu ane. Oh. Ana mo tharai phi dei ba na shane ta mo. Oh, ato. Mo. Khublei shibun. Tangba ki wan shi paralok arngut shim lang suda ym dei da. Couples ym dei da mo. Tangba ki bun ki couples. Ki wan time passing. Te ba shatei shaneng te ki don kiba leh picnic tangba ngam nud ban leh. Dang ïa bam phi mo. Ha? Oh, pynithuh ïa phi Shillong? Oh, okay. To, te kine ki dei ki khynnah Jowai. Te ki kwah ban ithuh. Ki kwah ban ithuh, ïa, ki kwah ban ithuh ki nong Shillong, kin ithuh ïa kine ki khynnah Jowai. Te ngan pyni ïa phi mo mynta peit ki dei kine. Ngi ïa leit sha Sohiong. Kren kan phi ïa kwah kren ïa. Ngi ïa leit program Shillong. Kam te Shillong. Sha Sohiong. Oh, Sohiong. Sorry, bye bye. Ngi ïa leit sha Sohiong. Ngi leit phai lashai. Oh, phi leit phai lashai. Oh, te? Phi se? Kwah kren ni? Tang kata hi. Tang kata. Okay, to. To, bye bye mo. Bye, nang bam. Kitu ki nong Jowai ba ki ong ba wan sha Sohiong. Kwah kren bapli. Te nga shu ïaid ne marwei marwei. Namar ka jaka ruh ka long kynjah bha mynta shi. Namar bun ba ki la leit program shawei. Ym don program re shane. Ha ka daw bun ki la leit sha kiba don ki jaka ki programs kiba la pynbeit. Shi couples mo. Sngi ba ar phi la ïa long skul? Te phi leit skul ei? Lewlang. Hai? Lewlang. Lewlang. Ish, phi nang mo ban kamai? Ne? Mynta ba dang ïoh shuti phi. Nga ram sin ka nga wan skul. Nangta pat? Nangta pat sngi ba ar hi te. Sngi ba ar la long skul. Phi ruh? Sngi ba ar la long skul. Te baroh shi katta phi die soh beit kumne. Ïoh kamai bha ne? Ïoh malu mala. To. Bye bye. Peit katno jingisynei ïa ki. Ngam poi pyrkhat ba hangne nga dem u dieng tewsaw. Naduh mynne ngam poi pyrkhat ba une u dei u dieng tewsaw. Te une u syntiew ngi shu ïa bam mo. Une u syntiew em. Te te. Ama ngan kiew ngan peit. Une u syntiew sa. Wah. Ïoh nang ïoh nang ma. Ne, ïa u dei u dieng tewsaw. Nga ïohi. Naduh mynne nga ïeng hangne ngam kynmaw. Te mynta pat de te nga shu kumno re. Te nga ong ym dei dieng tewsaw. Te ki dang ki ong. Hooid u dei. Te. Sa. Jingskuin. Long jaw. Wow, jingskuin. Wow, so nice. Ïa kane ka video jong nga hangne ngan pynkut noh shuwa mynta. Te ngin sa ïashem pat ïa phi ha kawei ka pat ka video. Te bye bye.